remember come eternal yakiting tau berlin ba alishom du hagado du peniten nat raya ngam pen kloi ken ra pen kloi ken ra ngala it e ya be pen kloi ken ra pen kloi ken ra ngala it e ya be Ublay na kabra ka buram jamu. Amen. Kom ne pat kapor kelabiang in yo mania sedang no ani king sekri ka jung play haganika miet ni angu yo play balong kat bat ngi ani ka ski bro shis ngi la ka loy ngi kum kasnat ye ka jung sengen thei ala wan pendep mi ki kam baro ba ka jung sekri ru lang yo pendep mehne ko ne pat ngi don ni kapor pan yo pat ni kalat pan sekriมันเป็นคราวยิ่งนึกไปจงตรายบอบเลยนี่เป็นยังสภาอีพีบารอกที่พระบังเอิญเสกนี่ก็ยิ่งเสกรีบังยอบในเชมันตาอันกปอร์มีสกิลังยาวเลยบังอินพายเชวเลยก็จึงด้วยกุกป้าจงอีกุบหับเนงวันนักมาจมียาวเลยอันกปอร์แบบเคลียมัดบังอินดันก็ตรายกุมนี้ฮักนี้ก็จะกาบันเสกรีบันมันนี้ยังมีเอาเลยนี่ด้วยยังก็จริงล้ำยังก็จริงก็ชันวอร์ก็จะมีอีกวันตาบาโรก็บางอย่างเป็นเด็บนี่ก็ปอร์ก็ลองเอาเพลย์ก็เลยล้ำบาบละกระคูเดมียังก็จริงด้วยจริงก็ป่านี่ปานบทีฮักกะเต็งเมจิสนับเป็นมินตาพดุฮัลกตาอาเมนกุมตรงนี้เลยโยยังก็จริงล้ำจริงวารีไบเบิลนักคนสัมลาจงกาบาลังเมาเฮียงยายขบได้ชิบุนพี่คนสมัครไปเองกปอดบักกอดอร์พิลไอยังก็จริงรอโยตรายและบางจริงรวายเล่นก็คุยพี่ก็มีคนสมัครไปเองแต่ยังสักทีลังยาวเพลย์นี่ก็ปอดยังรวายจะรวายกับอาร์สปาคันได้ผู้อาร์สปาคันได้ผู้อาร์บาดีนยังรวายนักสภาวันกระปาดยังเรเบนจนีรอยน้องเรมลองเวนักมิชชันรีพาสตอร์ฮังทีอพอลวาร์ซามมิชชันนี่ลำฮักจิงปุลีบาดด้วยฮับอัตรายกิกรรมจะมีงานประคัดการนงดับได้จลิงอบักราวอีกคลูร์งัสเงาจิริวประทัดเล็งโซดองกับบอร์จะมีกระเป๋ามันซีมจังอ่ะตัวยรอเอวตรายมีลองบักราวมีลองบักราวมันซีมจังอ่ะตัวยรอเอวตรายมีลองบักราวมีลองบักราวนี่รายมันตัวบารอกิดขัดบักคารัสเจรวายกับอาร์สปาคันได้ผู้อาร์ฮับอัตรายที่คำจงเบงอาเปิดขาดลงอาดับดาจิงเล่งหัวบักราวข้าอีกิโลเงาจิงริวอุปทานกเลงสาวดงข้าพอจงมีกระเป๋าเป็นสิมจงงาตัวยารอย
long bakrau men sim jong na do ya ro ya utrai me long bakrau me long bakrau abang ayah ning bagi lau ba san gas ngau jing pa ngau thiam ki sim hu ding na ya ulung na iki tiki ma na ngas ngau ru ki jing beler ba so sing men sim jong na do ya ro ya utrai me long bakrau me long bakrau men sim jong na do ya ro ya utrai me long bakrau me long bakrau haba ublay lukun ben nut pan pa kami ban shem pan nut ngam la menta akadim na jingkit ka jong nga ba usha uya ban pelai pariaga men sim jong na do ya ro ya utrai me long bakrau me long bakrau men sim jong na do ya ro ya utrai me long bakrau me long bakrau amna ublay un wan hak ding jing vi sa ban me sha yi nang ni ya nga un sha ya u kang hu ka ya ro kan yai sa wa ngan pen na ru lei u long bakrau men sim jong na do ya ro ya utrai me long bakrau me long bakrau men sim jong na do ya ro ya utrai me long bakrau me long bakrau ชอบเป็นยินเล็กชักจิงด้วยตรงยินชาสกอร์นักตีนก็จงเปลยงานปุลีนักกิตับอิสยาน้องยาทุลุปากับน้องกับสาวพลายกับคอดกับอาร์ปัดกุมจูรุนักกิตับนักเทสต์เมนต์กับทำไมงานปุลีนักชิธีอุปอลอุอพอสตอลชักน้องรุมกับน้องกับสันกับคอดกับลายฮัดสันกิกินตินกิเบองคุมนีฮาบาเมเล็กลังบายากิงานลองเลมบัดมีบัดลังบากิวะกินตะเล็บยามีฮาบาเมยัดลังบากระดิ่งเมนอิงเลมนีกิทลิดดิงกันจิเลียยามีบัดตังกุมตาฮิเกนฮันไรงิสงอคุมันรูฮากจิงจันจาร์ดาติบเบียงบากจิงจันจาร์กับปันลองยากจิงยาชาบัดกตากจิงยาชา
ya ke jing syam mensem. Bat kata ke jing syam mensem, ya ke jing kermen. Bat kata ke jing kermen, kam ju penrain bukho keng. Naba ya ka jingit ublay la the yarno bok ha ki donut jongi dau mensem bakhoj. Ya uba la aino hangi kini kidai ki kentin ki jong ublay. Tongini lek syaki jing duai. Ni aingo ya me try. Ba me long try ublay. Ya ka jingim ke jongi. Me long try ublay. Ubala tau yangi hakadur ke jong mehi. Me long try ublay. Ubala tau ya ka beneng bat ka kendau. Ni aingo ya me try. Hakaba mel ayangi kani kapor. Kaba kodore. Kabang iyo ya kaban syekri. Bat pendon burom ya ka kerteng kaba krau ka jongme. Ngi duai ha me try. Ba men ya lama me dau mensim jongme. Kenang bangi la try. Ban syekri bat pendon burom ya ka kerteng kaba krau ka jongme. Dagat donut bat kaba shisha barok. Ni duai ro atrai nakapanta usyakri ujong me uban sasam ya ka khubor jong ka jingkermen haka kerteng utrai jongi u Jesu Christ. Ni aingo ya me atrai namar bamelong utrai kabalang. Ni aingo ya me atrai hakaba melakerku badyalam ya kabalang hangne hasakwang nado kilong shwa ki jongi hado kani gasngi kabamenta dai lengba ki jingku bar ka jingyalam bastat ka jongme baka balang kalong kumni kumba kalong kaburam barok niai syame atrai. Ngi duai ro kumju atrai. Nabenta ki kam jong kasinat. Ngi aingo hakaba mela don lembat ngi. Nado kasngi ka benengkong jong kani ka jingyalang. Mela don lem rengkat bat ki kam ki jam. Baka sinat kala pendap hadu kani ka por. Bat ngingej skam ko kenrat. Bamen long lem rengkat hakasngi ke balasai baka long kasngi ke bakantang khoj ke jome hoj atrai ki pajlang jong kasinot kin sawan ya ka ben skap ya ka khubor ka nakak tien ke jome ka khubor jong ke jing penimai ka khubor babha ngi duai ko kenrat Bamendon lem rengkat padu padang jong ka sinat. Haka jingyat lenti ka jongki. Bakin poisuk haka jingyaseng atrai. Pat kumjoro ngi duai ko kenrat. Bamendon bat ban kerku haki donut ki jongki. Bakin bau mensimu jong me unpun kre ya ki donut ki jongki. Bat ki jong ngiru kumju bangin ya kendo ya ujisu. Ngi duai ro ko kenrat bamin ni senai. Bamin dan lam rengkat bat ki pastor. Kinong ya lam jong kesinat. Bagi jing pen kre baro kin yaj baik yaj renti katkum kaman kajong me. Hoj atrai. Kijing pen kre baro baka sinat kala pen kre na kabentakan ni kajing aseng kan long baik na kabenta ban syakri
บัดปันดนบุรมยากะกระเต็งกับว่าคราวก็จ้องแม่อาเมน Ini poi saya ke bentah ke bangin siok sengau. Ya ke jing slok nak ke tin ke jong belai. Kat ke subjek sinat la pendek hak ke mit ke baong. Ke jing kermen happening ke jing du jing kermen. Ya la shania hai reverend PW Shilla win I ya ke jing kren hello ni ke subjek. Pastor Shilla Day pastor juga sayang presbytery. Day sibun pastor. Ya kajing pen kongu kajang pi. Ban sim ya gani kalingkor kemakas not labin sedepi. Ban sa man slok ban ai ya kajing kren. Alon ka subject bakas not klabu han gemit. Lay loren kat bat pi pastor. Excuse me. Bat ka kubor baro api pin pilsngau. Lang ka jingker ku nam ta jungilang baro. Dia aswa ki bai pastor in sim ini ke bentang ban ai jing slok na ke tin ka jong blai. Ngir wa jing wa ke ba arspa arpusan. Arspa arpusan. Ka gospel blai lawan na jangai ba singi. Tus ngap hangi ke kren ka ya keleng kari. To yeng ban sngau ya ka jing pin im menyo sngau ba ka gospel blai lawan tu piang e ka kan pin i lenti be ban poi sing ipa ka terwaru ya unong yalam u Jesus Christ ban ya syafrang untuk baro la ti khat jirwai ba arspa arusan Gospel blai lawan majingai bacangi tos ngahangi kakren kaya kelen kari tuyeng baskau Gospel play lawan
India one akamat jong blay ka jing duai India duai au blay ni aingu hame ka ne ka por ka bamenta namar jong ka jing don rengkat ka jume lamban ngi upat lang jong ka sinat jongi nadu ka pasdang padhau ka ne ka janmit ka bamenta bangila yo leng pada ka jing rap ka jume ban mane ban sekri lang ye me ublay ubayem bat bangini yo sngew ru au blay ye ka subject jong ka sinat jongi kabame au blay mila ai hangi ko try ngi aingu yame dan rekat bangi baro lang ko try bat ya kinong kit kam kinong yalam jong ka sinat jongi bari ki pastor ki jongi jong ka sinat bat ya ki padrunget jongi ka sinat baro lang ko try ki bangi don hagaju ka shatri jong ka jing mane jong ka jinget lengba jong ka balang ka jongi hangne hari khasi bajantia ngai ngu ru au blay ba me mele ibet ru kum yang aru ban peniang lam hagane ka benta ka bolong ka benta ka bakrau ka badan buram ko try ka bo me khat yangi ki breu ki ba pop ki batinget ban sim ye ka benta ban yang ban phla ban yalap ka gospel ka jong me ban ngadon ru au blay ha ka ju ka ru kom ba ka jingai ba me long u blay na ka benta jongi ki breu ki batlat ki baswai bat ki baduna ka jing ngai thame bat ki baduna ka bor jong ka jinget bat ka jing shania me long na ka benta jongi men long ru na ka benta jong sekriu jong me bat kerpang men long na ka benta jongi ka sinat hi paro ka wei bidang ing ne ka chintuai ko try pan ni ne ka tung try ju Jesus Christ amen tay pastor ba long moderator balong nong penia jong ka sinat jongi ki nong kit kam ki dekhat bat ki delegates jong ka sinat jongi ki long kmi ki jongi ki jong ka sinat ki samla bae jongi ki balong ki delegates ki badon lang bat ngam tip yo se ki don ki ba ka balang ka khot sobha ka bengi jong kita ki invitees mo la ne la ki don let's say ki nomi khmat ki MLA ki MDC ki wai ki rudan brom ro ki ba la benden lang bat let's say ki la benden lang ru ki wai ro ki para mensim ki ba koridor bat ki para Kristen hagane ka por ti ngi priang ie yapi hagane ka por banyo sngeuru ia kane ka khubor jong ka sinat jongi ka bakalabu ka boong ka jingkerman hapdeng ka jindo jingkerman angi tipru bakidon kine ki para pastor jongi nakawai ka sinat jongi ro kumta kan long ka jingker khu ya kiro warla da kim sutu kasiro dengan suong tangsi koma arkoma ngamla ben kren sibun because we have in our midst fraternal delegates from the units of the Presbyterian Church of India, but I don't know whose units, maybe Misram, maybe another synod from Kachar. But I am pleased tonight to highlight some of my speech about the spiritual subject as laid down by our synod. And the subject of our synod tonight is hopelessness in the midst of hopelessness. Once more, I'll repeat it. Hopelessness in the midst of hopelessness. It's a nice subject, isn't it? Very nice subject. And it is taken from the epistle of St. Paul's to our beloved Christian brothers and sisters to the Colossians, chapter 1, verse 27. And I'll read it in English also, taken from the New King James Version. And the word of God, according to this New King James Version, says like this: To whom God would make known
what is the riches of the glory of this mystery among the Gentiles, which is Christ in you, the hope of glory. That's all for your information, and the rest I'll speak only in Kasi. Kumbangal ong Reverend Moderator, but kiway baro ki para banget ki para mensim ki bakordor. Ka subject ka bangala pensang nong rim kat kum ka jingbu bet ka jong ka sinat jongi kalong ka jingkerman apa nang ka jingdu jingkerman na ka kolosai iway arpunyo. Pada syabang in poi second ka subject nga mood panilam jingmot namar bakade kat ka sinat ka banga iet nga buromro namar ngaru ngalong ka benta jong ka sinat pi. Nagda daw nga hapen batay lungkot ka ka ba penlong yaw new apostol Paul banong ha kine kinong kelasai ukris tapi ubalong ka jingkerman ya ka buram ka ba ngimtip ka buram mentani ka bansawan rumah pinata daw mga pade ku munong kran ni ka subject nga pensong nong rim na ka kelasai ka jingkerman na padang ka jingdo jingkerman pi ki prabanget kadon ka jinghikai kadon kumban riunyo tuli tamba kita ge gue kirit tenga bu lightly ki bahe vi kawai habanga pule ka jinghikai ka bu pol utho ene ka sti saki kalong namar ka jingdon jong ka jinghikai ka balong khla hakatu ko por bat kata jinghikai balong khla ka de gane kidon ki bru ki bahikai ba pidon kam ban mane ya ki mensiem jong ki angel nganong biang ya ki angel ya ki mensiem ki jong ki nang ta ba pini don kam ban mane ya ki mensiem jong ki kmi ki kpa temen ki jong pi nang ta kan bha la da pilaru ban mane ya ki mensiem jong ki tu ki nong yalam kamtam ki balong ki nong yalam ki badan buram ki te kim don shu tenre la da pikwa balong ki bastat ki banang ki badan buram mane ki mensim jung kiru ublei usyam ka jing sawaha kita bat pin salong he pin salong han ka bakum kata ka dei ka benta ka beneng kong bat ka baar ka ong ban mane ya ublei dei benbut perking yakin yam kirukom pi kataru kalong kowe but ka benta jong kamo kalong kumas anusa lada pi kwa benlong ki basisha hage jing im kristan de bensa jing it bunsin ki ong kum taken da pi kwa benlong ki kristan ki basisha pi de ben syong marwe de ngan nomong ha ka tin english ringat de syong marwe mo Pisang marway kadai ka way na kadaw ka ba penlong ya pi ba pinjan so blay pibut perking ya kinyam kirukam chapang ki e kita chapang ta unai tmai chapang kita ka sabatan pi na ta kadaw ka penlong ya jisu benong ya kine ki parisi ya ka bat ki sadusi ba ya ka sabatan la thao dau blei ba kibriu kin rakhe henry kam damut padde ba kasabeton kandalong ka bakrao ban ya ka jingkordor ka jong ubreu kabalai uong ka bakhaddu balei utho ekane ban mane ya ublei ha ka jinghikai ka jong kine kibriu ha ka por ka jong upol sa hak sa ginong kolosai ka long kumne ban mane ya ublei de bendon ke jing start te hangne dengan penen kam da kitin english ba kitin greek ba pin sai ka benta ka benen kong ka ong ban mane ya ublei de bendon ke jing tip ha kitin english ting yang knowledge ha kitin greek yang gnosis ban mane ya ublei piton kam bendon ke jing ka jing start ka de wisdom ka ban kong ka de jing tip ngong ka knowledge hak benta pa ar ngan poi pihapan mane ya ublei lom da pimdan ke jing start pimla that is wisdom sophia giong kila bendon ki kerteng ki kentai kerteng sophia ro but hak benta ka balai ka long lom da pimdan kano ke jing tu ka batikna
ka ka bor ka jing mayan ka jong ublay pinom la ban mene ya ublay but namar kata ka kitin English ki ang understanding the mystery of God Genesis and Mysterian understanding the mystery of God kini pi kidan te ngan ai pade balai kami ke jing namar ba om dei baro ki briu la ha kapur jong ginong Kolosai wat ha kene ke juk ka bangi emru ki batip English ha pimot kumba om dan baro ki berus pa kumba om dan baro ki pas doctorate ki babun di ki pas kelas 9 hangi kinong kendong kita di kimlong am ki start namar ba kimlong ki start ki samjing namar ban mane yo blay de ban long ki start ki ba sampang nagda kada uang upol haki kumne ken ki prabange uang ban mane yo tau blay haga jing sisa om dadon kam ban mane ki angel ya ki mensim jong ki departemen bat ya ki mensim jong ki riu krau namar ya ki departemen ki jong pi bat ki riu krau ki jong pi bat wadi ki angel ru kini ki long hapo ya blay bat demu ba ai ki mensim ki saim tira rapi kwa ban mane de ban mane ya blay uba tau wadi ki angel ru ya ki briu lain na ya ong ma nang tau pensai susu lada pi kwa ban mane ya ublay pila ban mane ya ublay klem debut perking ya tau nai tmai bade ta sabaton ro namar lada pi but perking ya ki an pi subot ngan ai kum kan kan nuksa kan ki prabangai ngi ki kristan ngi la ban bud ya ki spa hukum klem bakla te pi subot ya ki spa hukum klem bakla yo la se pim don ke jingai kata ke jing pensai ke chong u ki prabangai bat ke jing pensai ke bakadu bat ke badon kam kadai sepang tu kebanga ong ye pi ke Sophia mah gitu kan ke wisdom mah katu uang bol upensai om baro na pi ki bastat om baro na pi ki barus pa rupel na kata kadau nga ong happy u blay u kampriang ya ka jing mane ka jong kitu ki bom tip yau a yau bi kam tam bani gitu ki badan katakan knowledge bat kata ka wisdom hangta kap bu ka jing haki haswa bakin yo priang ke sti jong pol ken ka bu haki ke jing baka kata ka jing ka long tang ki berispa bat ki bastat ki ba mane yo blay u be tip sho nang no on stang sanon pun kon kum tau pol ken u tho ye ke sti siki ban pensai halor gitu ki bangaladap ya to lengkat u pensai haki baga jingkerman kamdei haka jing start baga jingkerman ben yo ek kamdei haka ek henry kadei haka jinget ha u Jesus Christ nak ta kadau pensai haki uang dei tang ka jinget dei tang ka jingbu ka jongpi ka jingkerman how Jesus Christ namar u Jesus Christ ulong ka jingkerman jong ka jingem haka do pada ka mensim kata ka long ka jing pensai ka jong apostol Paul lagi bat ngin ya pai se kene ka subject ki para banget hadin bangila softung lengkot ngala pensai haka ne ka subject kadon artli ki ai haka pasdang ka bangi ha ban pai namar ba ka long arukom ti gawai garkom ka long ka jingkerman kawai pat garkom ka long ka jingdu jingkerman tiladangan ong b la ne 1 2 ru ma kala ban long pi ka benta ka bening kong ka bo ni ha ban su thu kum ki para mensem ki bakordor ban sempang lut ikene ka subjek nas dang akut de ben tip ru ka ai kata ka jingkerman pi ka jingkerman te ki para banget ka ai ka dei kata ka ai ka bangi ap khmi lenti bangin yo ya ka batam ma ngan ngala panai tang kum ka nuksa ka baridro ki kimi ki pate ke jingkermen ke jung ki kalong onda haba ki kun ki jung ki lahe kilasan ki da kermen bagi ta ki kun jung ki te kin long ki ba habriu ki ba dan buram ki ba he kelas ki ba he kerdan ki ba riu blay bat kum ta ter kada gade ke jingkermen ka jongi bat
ngidon ru ke jingkermen om tang kata kum gi Kristen lada ke jingkermen bekerja mesim ke de ben long ru onda ngilaklat na ke pertai ngi de ben don ke jingkermen om de hadujok lada ke jingkermen ke jongi kan de hadujok kamut ka penlong ha kemat ke paar bangi don ke jindu jingkermen katang betai ha ke jingkermen bekerja mesim pi teka eipat kata ke jindu jingkermen ki para bengai ka jindu jingkermen ke de kata kaba ngiyok mat lane ngiyok pedang ya kata kan nusib jot kaba om don mano-mano na pedang jungi ki brio ki bakwa ban mat lom ne ban pedang ya kan nusib jot henre haba katau kawan la kawan hi bade kata ngiong ka jindu jingkermen pi kadon kene goe galong ying ru kadon tang goe ke kun merwei artat ru kadai kalong ying ke bah kam da don ke spa ke peu ha ke jingkermen na ka benta jong ke kun kan thai ke ba merwei ki phat lek pule ka sedkar ba ke jingkermen ke jingki kalong ke paka ba jisa katu ke snem hadin ke kun kalawan pai kawalam sawe pat kun long berit kun senrang but plus ka klem pendep ke jing pule te kikmi kikpat ki klem pa te ka ban walam ye we pat ubri butmai haba ka wan lam te nile kumno kata ka ying ka penlong ke jing du jingkermen khendiat namar klem pas exam klem wat lam ru ye kupau ba ye pi ne ta ka dau ngi ki khasi mo ngi nong kendong mo sakit than mau yang ru ki ong ye ke ne ke probab kermen dengang bantlei tejang piong kum tate ma kata gede ke jingdo jingkermen pila ban kermen sibun henrei pila ban du jingkermen ru palat liam kermen dengang bantlei tejang kibubun kinong kendong te pisutu te mari ong manga den kamshu ban translate into kasiru ma pi kata gede ke jingdo jingkermen kabang akwa banyatu apa deng jungi balai kawan ja kene ke jingdo jingkermen hangi pila rangi kwa bantip kadai kene ki para bangai haka babon ki breu haka selaju kene ke pertai ki bu ya ke jingkermen haka bor haka jingla ke jongki haka jingdon ke spa ke peu ke jongki haka jingnang ke jing start ke jongki haka jingbun ke jong kikur ki jat ki hinmen ki para ki jongki henrei ki klembu e ke jingkermen how Jesus Christ but kum takeng ka sawa wan jalong ke jingdu jingkermen ma ni ju so shungante wat mangim wat hadu kana ke jingsan sinat jungiru ni seu shingan ni seu yo jingkermen ni seu yo jumesim tang namar bangibun ya haka ying basa mangah ying pen besan ngi pun ngi dah ndu unri nyawngot ki pastor hak ne jing sang ka jing seu shingan ke jingkermen ya kalau way to pi yo le se la sai ga min ngan le pai te sang marwe tengawan tlei te jang em pi ka ta ge de ka proses ka lenti ya bangin seu tu ka jingdo jingkermen hai ngibu ya ke jingkermen ke jongi yol se ngibu nomar pangidon khat arngut sipara pi la chingan ji chai ken ni kermen hakata bat kumta teter pi ya ke ke subject ki para bangai omde benbu e ke jingkermen nomar bangibun kita ki khat arngut sipara te la dengi kwa benbu kum ki kristan e ke jingkermen omde hangno how Jesus Christ ka jingkermen ka jungi ya ka menta bat ya ka lawai jung ka jingi bat ya ka ni ka subject dei ben pia ya ka ki para banget ha ki lai tli ki benta ki bakrau ba ngan ong lupa nomor kat ka subject sinat pin pen lengkot kulumar ka ban ya ha ki lai tli ki benta ki bakrau ba bat ngan stang shwa na ka jingdu jingkermen bat on penkut ha ka jingdu jingkermen padde bat pila ban seunya rongan ong lupa ka kentin ka bang ban sami nak sentur junga bun ba ka jingdu jingkermen kan mi sibun ba
lada pin thok te kalak pun poi daki nru pa hunya posin ro tangi ke kintin jingdu jingkermen kan mi kumta pi nak ta ka daw ka benta ka bening kong jong ke ne ka subject ka jingkermen apne jong ka jingdu jingkermen ka long ka jingdu jingkermen ya ka rukom jong ka sain hima sima bat ka imlang ka salang nganong biang ha ka benta ka bening kong ka jingdu jingkermen ya ka rukom jong ka sain hima sima bat ka imlang ka salang ngan ong sai ka mat ka baar ka jingdu jingkermen ya ka rukom jong ka riti ka dustur bat ka syong kha syong man ngan ong sa chisen bapin kan mau ka jingdu jingkermen ya ka rukom jong ka riti ka dustur bat ya ka rukom jong ka syong kha syong man kamat ka balai bat ka bekadu jong ka jingdu jingkermen ka de gane ka jingdu jingkermen ya ka rukom nget blei jong ki khon kristan ki jong ni lengba ki jing hi kai jong ka balang ha ka bal lakha ya ki pihap ban nget le se ka taru ka de ka wanra ka jingdu jingkermen ka ne ka benta ka balai ro ngin pai ka ne ka benta ka bening kong ka jingdu jingkermen ya ka rukom jong ka san himasima bat ha ka imlang ka salang kumju ki prabenget ngi im ha ka ne ka spa snem ka ba arpuai ngi hab hiben im nomor lakai ngi kumta ngi im ha kata ka sensar pa ba ka ba baro ngi yatip kata ka demokrasi pi hinrei ngakwa ban batai ka demokrasi kum ba ka long na ki kam ki jam kala jandu jat ha ki jing le ba ki kam le kata hinrei kampat deiru kat kata ka diktator kampat deiru kata ka monarki lane kata ka aristokrasi ka bureaucrats bangi ong bala sensar kumta pilatip hi lane ki elite groups bangi ong katar pilatip ngam den kamen pensai mo elite elite group kidai ki pa kumta pat de ki pa khan ba mde ki bom khan te ngim ha ba ta ka group ni ha ba ka group democracy ha ka democracy ki prabenget wat ada pitip rung haban batai lengkat namar bala pensiang nong rim hakar kom ban sensar dalade yalade ka pli sibun kalat hakajin sisa kerpang ngila ban yakun wat haki election ban komputer ban ngila ban long kinong yalam hakakam san himasimaru ti kapli kalat ya ubabitru ya ubastadru ya ubadukru berusparu ya ubelong kristanru bat ubelong kristanru bat kata kade ke jimentoy jong ke demokrasi mde piduk ru la de ban le kumta de henrei ka don pat ru kane ke jingja ka ba sngau tenat namar ba ka pli kalat ka ba kumta ki ba baru ki la ban yakon ki ba sneu jing longor ki la ban yakon pimla ban len mla ban khang ru uba duk ru ula ban yakon uba rispa ru ula ban yakon bat namar kata la ben mi sipun ki jing mentoy ber jing du jing mentoy ru namar ba kalong kumta pi ai ka bang kwa ban batai long kot ha ke demokrasi ka balong kumta lada la yalam la ne sensar da ki briu ki bom da ting burom ya ublei ya ka imlang ka salang ya ka sensar kadar kade hang ne ken kami kata ka jing ka bangiong kami kejing kawen kejing ngan nom batai sibun tang kawengan batai bat kata kalong very most popular kadai kajumi kejing kacuja la keja kapisa katengka kabala penmang kerpang nak benta uduk usuk pi lada kaja imat la yalam da kibom da tikini tikna hagajing dei kejung kibat belai lada batai ki demokrasi ma sistem kala benong kumtaru pi ki prabengen na kata kedau mano bedu nong mangi beduk nomor ngide ben yo ate tenrengi klem yo di du nong mangi gi kata kede lengkot ngan penkut tanggung ta nomor ngatip bagane ke pertai kede ke bakiatan pi ke ing tu pi ong ngam detip ti ngan baklakren te ngajin jar mo pi ngasipting itu basatan kublai sibun pi nak kata kedau mano bedu du mangi ki beduk
Kadon ke jingdo jingkerman ngalaong naga bentah jungi ki baduk ki bakerdu ki babiet ki batem habangi ki kasi ngitip ben keren English benong ki high level bat ki low level ngam jumudur bu nong kendong jungi ubabun umde ubastat hende ustad ba benong ki high level ki low level ma nganyu ya ublei ba ustad klem hikai ka jingmi jong kine ki kintin ro kapen sniudur ya ka akor jongi kamtam ka jing long mensem ka jongi pi kine ki kintin kimi pi kidon kine ki arngot sipara ken bempen sisai ka jing long mano bahai mano balo tidak ka bangipe ya kine ki jingja ha South India kidon arngot kine ki siparlok ki ale kelas ringkat ki pas MA ringkat dia kapur keba kilai wat laka kam kejam une wei u late pulet theology no tang ba umde presbyterian jungi ude u Church of South India CSI une wei perlok jung u padde u ya kun election u yalong MLA no ngi ayu ya uble u yo pat sendan haka kam minister ma kabinet ndai ngi ang kali jarang kat kumbalaya mot kenang hagawai ke sengi baar utau pastor baitru dan kampen lek committee uta perlok jeng bait mah bapli umde upom it ude bait he minister ru haben lek ke kam jeng te ki ya kendu kan te pilatip marka judlong kariti ka dustur minister udan ka hok ban ai katu gijing sawah temar ya sawa maki tu pastor te ukan ria haka jing ting haka jing kendit ukan ria artli gis kakali jung u gi hapa pon nalaken mendere bro saute tang ar udang iem u klemen saw wan ya utau minister ujunga wang himan shu mo naba kata ka de ka kerteng jung himan shu ka kerteng jung ori toh Toto nang pendek mapi kam kejam nang saya kelin pi ngatela lej. Ani kejing krau jong tatupi. Udah krau padok pad mensim kan. U perlok jong u himanshu. Uba uya iet uya puler rengkat. Tang pen ya tenrong lem kita ketayar keliru mendon por bran ulet. Uklem mudur bau tau perlok hadu keno kejing jenjar. Ba pinra iki kalirit jongi menta marwe tu mlat. Pi kata gede kaba penlong ya ka kerteng ke jong une UCSI pastor lada pi pedang ne pim pedang u habbe ha ka low level u tikinaba unom kiu sha ka high level but kata gede ka jing batai jong ka pi na kata ka dau na ke ne ke jing ja jong kini ki arngot don ke jindu jingkerman ya ki baduk ki basuk ya ki babiet ki batem tikenapa kadon ke jindo jingkerman pine ta kadau Jacob aga city ke jung gelenong ke baar kot ke bandri wang Henry de mapi pleng sachi sen nganong Henry de mapi pleng pila nyau ben yau tau baduk ngamut benong bau tau minister u nyau ben yau tau himanshu kumu pastor Henry ngapen pule haki skor jongi kaktin ga jong blai te kaong Henry de ma pi pleng ki balong ki nong nyau ben ya kita ki baduk ya ki bakerdo ngaru ngaklem ong kita ki high level bal nyau ben na ta kadawat perkhat bakla ki perbenget ngabu nong rim ya kaktin ga jong blai omla ru banlen ki para benget bayet ki pramesem ki bakerdor ya ka jingdon jong ka jing nyau ben ka jing nyau po kam tam hagi baduk ki basuk ki babet ki patam ki konswat ki konrangli ki reu kan thai bat kum ta te haka imlang ka salang haka sensara ka khadar baringanai sakawai pat ka nuksa haka baide bat ka ne haka jing sensar ka khadar haka jing bishar ka bahok bat ka bam hok haka porjong nga tengam tip haka porjong kine ki kena hadin habangi tengi pule ka piyusi tengi pule ka buram ka balaja
kabalato da warfine stand SW stand tila da people haka tu ka kat pin lam ya ka wei ka poetry jong u ka ba utho ya ka jing bichar ka ba khla ka jong u jom rekha ya ki arngut sitnga haka hima mun koi ka jong u ka mun koi u jom pi ubu tang artli kimat haka mat ka beningkong uong kumne la damen ya tu ya ka hok mendu ya la ka lok point number 2 ma ka ba ar uong but la damen ya tu ya ka pap ka lok jong me kan du ya me don ne ka don ken artli kimat how bisar sama pi la da un ya tu ya ka mat ka beningkong ru de ka lok jong u ka bendu ya u o undu mo u ya ka lok lei la da unya tu sai kemat ba arru sakalok jengu pada kendu ya o tatin na ya tu hikan ma la da minitu ya kahok mendu ya la kalok bat la da minitu ya ka pap kalok jume kendu ya me pisam kata ke jing besar ka bet la da don ki basam bat ki banut penong kata ke jing besar jo mereka de ka bet surak tipi sudah tanggung nero to ngan pen nga ubakren nga syam gajing besar jung ubar artli kimat kimlong gibadai mari tu hok rumlong itu pop rumlong te kawan rak be sa gajing do judan gajing yo pi hagane gajing hikai hagane gajing besar ngamur benong gajong jom reka nga buru ya kan nongrim na ketien gajong blai probab arpusau arpulai kaong kabab sya siliang ha ke jing besar kamlong ka baba hatu ke ne ke jing besar jong ne ujom mereka ha ka hima mun koi jong u ka don ne em ke jing sya siliang bat la da kam don ni so tu kamlong ka baba ktin ke jong blai ka da ngalade pen pule saka wei pat ka ba wanra ya ke jing do jingkerman ki para benget ha ka rukom jong ka imlang ka salang ka perkat ka perdain ka jongi ka long kane but nginom sngawi ay nomar nga kren kum bang ala pia ay kane ka subject klem damut kun kum noro kalong very much simple ma tihinre de ben kren ni ka nomar bag ka subject hi ka yalang but kata ka de sakaway kalong habadon kata ka rukom perkat ba unong yalam unong sensar umju bakla ngan pensisai kaneru kenang ba ngan laj bensak kena lom kum tapin ong pi kadon artli ka rule hang ne ka jong ubos rule number 1 ngan ong de ke english hang ne rule number 1 the boss is never wrong that is rule number 1 whoever may be if he is the boss he will never be wrong that is rule number 1. And we'll go to rule number 2. The rule number 2 says like this. I'll read it. If the boss is wrong, please see rule number 1. And you can judge here. No one is mistake. Either rule number 1 or rule number 2. Pila ban bicarang ne. Rule number 1, the boss is never wrong. Badai ukan ja boss, te umju bakla. But uno ubam de ukenja bos ude utabe bakla. But kumna la pisam ba ubos ukum le bakla. Nayong refer it to the rule number 2, which says like this. If the boss is wrong, please see rule number 1. The people rule number 1, the boss is never wrong. That's all. Pihak ban comment siya kata, ho cisa umju bakla. Pi kata kemot ki pra benget haka sanyi masih mah haka sensar ke kadara ke imlang ke salang haka jingede utengah bat ke tengah mah si para sienman bat kumda teter lada kine ki artli ki rule ki jong ne ubos kin apply lada kine ki artli ki rule jong jom reka kin apply haka sensar ke kadar ke imlang ke salang bat kumda teter ngamut ban suilam jingmut kumta ken lada pipidiang kata tapi ke imlang kasalang kan saja dikena, kan saja nosen, kesan hima kan saja nosen,
Sakawaipat ka jindo jingkerman ka baladon ha ka sencar ka kadar kadai ka rukom ha pinum sawi egi probingnya panmap ipimah ha ka rukom ha ka betungkam ha gi department prepare jangka sarkar la compare la kalong hasrah nung kendong ru but ikene ru ngan ong ka kitin English namar ngalap na ke English ngan ong ru da ke English, and that is secret job recruitment heredity policy. La dengan bu ikene ka secret job recruitment heredity policy kalong ka besut tenat bah ka buit la ne ka rukom kumno ban tungkam tungjam ka belong jar bat ka bahyar peteng ru nau pa sau kun nau kun pada sau kuseu nau kuseu tengi kasingi ong sau miau nau miau tengi ong sa sau saya penkut nama piru ta pi ka batel ka balam syaka jingmut ka bajeleu bakiwei kila benduru ya kene ka kabuk siar bakin long ki nong tre haki office prepare halor ka nong rim bakim don ki sahab rangba haman lagi department ubadon sahab rangba ti utat urung hi ken compare la ukun risang ukun miau ukun knairo sakawai pat ka jindo jingkerman ka badan lupa haka imlang ka salang ka sencar ka kadar kadai kane kaba ka pisa kala ben kren breu pi kadan ku kot arajar hendai mde hendai haka por jong sarkar mudi kidon ki bale kumno pi kumtu nga babik ngam tep ukren umudi mde haka kot arajar teh tu ka rong saw ayum ka tu menta te kam dan syu bahai bo kam dan syu ru ma numar ka pisa ka kren breu tu pi bah bo kam dan syu hi ken nangta haka ba ka pisa latung dagi tap nyang pukeni pi ka pisa ka her keleng sodom ka pisa ka kren kumbangaru nga lecture menta Henry na ka benta jong ka pisa jong kitu ki beduk ki besok haudon mapi ka pisa si pia arpia hapa kren kam kren hautung tap nyang phim syam jaka pi kata ka de ka weipat ka jing ha ka jing ya lenti jong ka jing em jong ki breu compare lang ngilong ki Kristan bar ki bomblong Kristan ngidon kam ya ka pisa pi ka pisa jong ki breu ki beduk kala banom kren breu kala banom her kala banom itu itau yano ru kala ban itu tang ya ki belong equal standard of life, and beyond that you can do nothing. Haka kitab Deuteronomy le nong ka ba khan riu khat ka ba khat khandai hi ka ong wat bamsap namar ka ba bamsap ka penbenla yagi khmat jong ki bastat ni la ban pas MA MPhil MCom PhD ro lane double doctorate ro tengi aingu you playing along ki bastat henry lada money has wing and money talks to each and every pun kun tang ta te pilongki ba biji namar la penmet la yau bastat Timothy ka benengkong ngakot yang ngi ki paragin men bangin ngin spelendet Timothy benengkong henriu sipel kong namar utet jong ki kinja bas neu baro long kata ka ba it sbai ya ka ba don ki ba haba ki be la yalam baklai ki naga jingye badla dong ye ki da ki babon ki jesusi kata ka don ka relationship ha ka by day but kane money has wings and money can talks modong dan ka jindo jingkerman ki prabangai haba kumta hangi ki kasi sakawai mo ka jindo jingkerman omdei banga beteng da katu sakawai ka jindo jingkerman ka bangim don kamben sawai namar ngi long ki kasi hinre ngilong ki Kristan bat kata ka jindo jingkerman ka dei namar bangi ki Kristan kasi jungi ni aingu yau blai bangilalong Kristan hinre ngi dang don ka jingnya yaki katu kene ki benta bat kawe neki ban nom slam kalong ngi ki kasi ti ngi hi bodon utlen kataro ka bi
but kum kata kam dalile henry kabanga subsi yala de kum ukasi but kum ukristan ngam subsi la dangange yautlen kabanga subsi kade balei te nganyau benya bena April ya bena April ni kat mangau pastor nganyau ben depi pine thaga daw ngiki kasi compare la pilong presbyterian la ne kini kinaro ong no la da pilong kristan how bena April ngiki kasi te horkit hordang pin sarpring te sa bom te pin lit ing tmai ro sa bom hi saka engan ong pin ki ying tmai ro long pin sna ying tmai ro long kita gilong minor reasons but ka ka balong major reason ka long baki kristan jong ni la da pi kwan panyetho pimju panyetho pinyo ben yo April how bena April te beni textin ro am ben panyetho kun ro am ngi aingu yau blei bangi dan ke jingmut ka babek ka bangi bit ban kai ki kun how bena April ngi aingu yau blei balada ngi dang don ke jing artatin saya kata ta te kemut sano kapateng jungi kasih kan poi pi nakata kada ki prabangai hatu kalong ke ka babit ka babek yangi haga jingkerman ga jungi baki ki bobleu tau kat kum kitab Genesis kilong ki babahas sudah amdan ke besneu don sakawai pat ke jindu jingkerman ki pramen sim ki prabangai bat kata kadai ka jindu ya ka rukom haga imlang ke salang mah ke jindu ya ka rukom haga imlang ke salang karukom jeng imlang salangan ngan penkut ikate balai ngidu ya karukom bani itu itau teh bani itu itau pi kadon kene kuai ke kong longsor hang ne ru kidon sibun ki kong longsor ngatem hang ne mentaru pi wat so mo kadon kene kuai ke kong longsor kam itu tu pi yo doktor maulong ba uwan pli klinik hamers na ying jongka jarang kat dah tak away ke sengi pada kawan saya ni kong nanong kendong yang kawan sim dawai. Teka keli dah kong nongsor. Kong, pi kong kadon kata ka jika ada wai jong doktor maulong. Pitip kata ka kong nongsor ka ongkum na. Kong, hang ne asar selang jongi don lut. Don doktor maulong, don doktor sokhia, don doktor patau. Ani kata ka jinjubab ka ba kamdas ngau tenat deh. Kumno habakat cisnem tam utau doktor maulong uan pli ya jika ada wai hajan ying jongka kadang tip benom itu imat kam jupang ada hi ki prabenget kala benlong kaba kibriu kila benom pensang nong rim mentaka mit pensiam kadon ka kenro kaba ker kaba penia klat ya kejing itu itau hapedeng jongi ki para kasih kara kaba penia per hapedeng ubabej par ubastat kaba penia per pedeng ubedok par beruspa kaba penia per naga bentaki kristan ki besong hasor bar ki kristan besong hanong kendong subha wat penia per ya ka satang ya ka jinget mah pi ki prabenget kata kalong ke jing ke bakrau ke ngi yoi ke jingdu jingkerman ke bakrau don ke jingdu jingkerman habala don kata ke genro ke peneklat ke bangaong ha ke jingya lenti jong ke long briu men briu jongi kadon ru sakawai pat ke jingdu jingkerman ke bakrau bat ke bayalam ru yang ila da baklat yak sa ke jing le ran compare wat lada ngilong ki bahe ki bahan ki bakrau ki bateri wat lada ngilong ki riudan buram ki riuniam wat lada ngilong ki semla ki samhoi hakane ki jingdu jingkermen kabangan sa batai lada ngilong ki bala adik ki ong haktin english kemur haktin kasih te kemut ba ngila melin siapa palat liam kan mah lada ngilin pi kebat kata kade ba ngila pendon kam palat ya ka jing start ka bo bleu ai hangi
Lembah kita ke science and technology, te beliau ai gitu de ngisham iki komputer, ngisham iki laptop, ngisham iki mobile. Mulai haru kam ngale une bar ngam de tip trans pang itu gilai. Tangga Kristen jung kiru ngam tip. Mo kamu ayo kita ke Instagram kai ngam ruai ngam bana. But nagataga daw nga ong nga shifting wat ben kren markidon gitu ki baring yang nga bang song ganega kintop haga science and technology. Kabakta na du ki mobile phone bat kumta teter. Kabakta na du ki kali rem dor bat kali tat dor bangicit kiner ki hapa ka tup jong ka science technology new invention given by God. Ya kaba ki briu kin sukin sign hakalet kawan. Nga ngadon ka kali batat dor nga ingu yo blay lang baga science technology nga poi hang ne happy. Te ka kali juga kamdei bangan le chono. Kade ladangan le ngan le ban mane yo blay. Ka mobile jonga kamde pun pendon kam shano larangan pendon kam ngan pe yaki kubar like kam no bendagi kon long inuksai berit mo ngai bat kibakum kita henre omla pun pendon kam sabar jong kata yo lese don kibriu kiba nyau ben ya kene gijing ajing start jong blay ben pensuk ya ki haba don ka mobile kade haba ya briu ha nongra selong de nang ne pidon baying de jika pinle senong rak selong supun kan kata kada jimun trai am ita elo inuk sai berit kabaki briu ki nyau ben bat ki nyau bom kordor ya kene ke jistan pinak ta kadau ki sami ki briu ki ba pendan kam wat ha por bolong komiti ru long te long komiti kan iti ikti te kum nehi long te long jinyalang kan kakti te kum tahi kalak pun yalam wat hadu bangin tebai ke mobile kat bangidang longji seng lang wat mentaru ngate ngam yui ngasuong ma hindre ngam yui wat kiba penen kami ke mobile haka por bolong komiti balang ru por bolong ji seng ru hak por be songkai ru bat wat haka por bele tia ru ngi bro te la bang bom de tip tan nun kam mobile sim la le tia de la dia le sa ka jingrem jong kamet maria tia te maria dreamland ni kan kom dang hi bi kata kalong ke jing penen kam bakla ka jong ubreu ya ki jing mentoy ki bakordor ki boble upensuk hendra ki breu ki penjinjar ya le de ki breu ki penjinjar le de pi kadon kene ka wei ka long kemi pi ka long kemi wat sang ai ma kadon kene ka wei ka long kemi ka le jing sang presbytery ti ka ong kesan yu driver oh ho hang ta te lawai ka ni kasi ju chai mlin tu ma bonang lawai te uta driver ong balik kong ngalak let ya ka wei ka mar ka bakordor ya ngi le pai no so tau driver pade ong ngalak pentep ti kong ka pla jung pi mari ong kumta de katuat e kapla om dei pi kane ka mobile nga ong namar utau driver te ba udang mut ka kong ka belet presturi de ka klet e ka bible he pi upentep ke bible he kan tip mo ka bible he akman jong ka kong belet presbytery ka de ka mar ka berit ka de ka mar ka berit hakmat jong ka compare la kalet presbytery ro mangma kadang dehi kamar ke berit pigi prabenge kane ka long ka wei ka jing sisa ka bakrau ka ba penlong ya kibreu lada kibreu lada manga une ubreu ubleu lo kerku ngalong kumne nga ong pun bane ka mombal junga kamar ka bakordor te ka bible junga ngan ong kamar ka bakumno kataru ka sahangi bangine jubab tang ba kambit yang ngi Kristen benong ka Bible te kade ka mar ka ba klem kordor kambit pi ki prabenge nak daga daw kala pun wan ra ai jindo jingkerman ka wan ra ru yang ngi ya ke jinja buram nomar ngilong kiriton buram habang ngimnang pun penden kam ya ka por pun penden kam pi nak daga daw kadon kam kejilong adekar nak benta jongi ki kun ki jong ble ngimut ban yalap hagne kamet u kenja Kristen te berat noi ke mobile am henre ngamut ban yalap hagne kamet u kenja Kristen
ukun ujong play wa penden kam ya ka science and technology ka belong ka free gift of God penden kam ya ka da ka bale adkar nang ta ka daw ko ni sang kan ka don ka temperance be temperance in every work in your life kata ka ba ublay ukwa nangi kata ka ba kiimlang ka salang ka kwa ingi pi ka benta ka baar ka long ka jindo jingkerman ya ka rukam jong ka riti ka dustur bat ka shongkha shongman hapreng jungi khasi ma amde ki wai pi ki prabanget ka riti ka dustur ka kentop ru ya ka imlang ka salang namar ngim jula lanolonoru ben paneklat ya ka riti ka dustur na ka imlang ka salang na ka shongkha shongman na ka riam ka bet ma kata ka hap hakriti ka dustur na ka akor ka buram ka ketin ka telit bangi kren kata ka hap hakriti ka dustur bat hangi ki kasi kwa ru benbo ka ka riti ka dustur jungi kasi hakabaya day bat ka shongkha shongman ka ka riti ka dustur jungi pi na ka daw ki prabanget ka riti ka dustur jungi kasi haka shongkha shongman bat kiwei haga jing sisa kamdei ka badon jing tho yo ngimut baka riti jungi ka don jing tho am kamdei ka badon jing tho hanrei ka dei ka basuhyar pateng na ka wei ka pateng menru sa ka wei pat bat kane ka dawa yangi ki long din ban but perking ban bat perking ya ka kumbalabu daw barim pi kata ka dei ka riti ka dustur kariti ka dustur jungi kasi hakabai de bat kata ka benta ka bangong ka shongkha shongman kalong uno bude kasi ka dustur jungu kalong ban aja chake kente ngam bakla banoi kata tila tapi aja so sinrang ru ngate ngam penrem ngong yes ka shong ka mon jung pi henre ngabatai ka riti ka dustur jung kasi ka aja kong ka de chake kente but naga jinglong tenrai jong kariti jongi ki dustur kasi khara jongi kalong ka bakhoj bat ka bakintang bat ka kentai kalong ka babha ka badan buram mapi ki kentai pilong ki babha ki badan buram ki ba i hok yalau tengah ki ba i hok yalagi jong ki kon ki ti ba i hok ya ki hinman ki para ki ba tip kur ki ba tip kha naga jinglong tenrai ngabatai ngam nut ben batai ki jinglong ka bamentan mar don ki kentai ki ba bat ya kata ma aingu yo blei la don ki bombat rukta ye bat no pi naga jinglong tenrai ki kente ti kilong ki babha katkum gariti naga jinglong tenrai ka aja ai kong jungi kasi ti kalong saka kemi bat ka batam nang tate ka song ha jingle kulmar jongi pi kum pastor nga batai tek kum bagari benlong pi nak sa ka daw ngaong ha pedeng jongi bagariti ka dustur jongi ka shongkha shongman kalong ka badan buram Henry ki prabanget kat baki por ki yat kalaru ban kala da kumwe kata ngamla ban batai ka syong ha ka jing perkhat ka jongi ladon namar kata ka jindo jingkerman ha ka bede bat kane ka rukom suka syong manro namar ba kala sedang ban ye per rukom kala sedang ban ye per riti ina ta ka daw laong ha ka tien ka jong blei ha ka syong ka syong man la pipule khat la lenong hebru de khat ka basau ka ong to ka jing syong kurim kan long ka bedon buram pedeng baro bat ka jing thia ka bom de bitinget naba ya ki ba auria bat ki ba klim ublei un bisar nga pule ka tin ka jong ublei da ka ba penwan dur sa ka jing long broken katu kan ne benta ha ka bai de bat ka syong ka syong man jong ki kristan pi hindai haka dustur chung hasung man jungi ki khasi lada laneka ki yapoi song khabat umenderi ngakwan pun kan mau barok pilatip kile kumno ki bekrat nalasinong kata gade ke riti jong khasi hindai bat lada laneka ki klim ya kata lete ki kilai nut kan kilai nut ini ka klik deh lada ka kemi ka kentai ka aija chaukupa ya keneru ki bekrat ha ka menta ngin ya pai
lada ajat jaga kentai, lada ajat syaukpa, lada kelim, mano bakilai nut, mano babe senong. Ngin sa thung no ai ginong be senong mo. Pi kata kade ke jinga per. Kabala pun wanra kat badang yat ki century. Kala ben kela. Kala ben kela. Don ke jingdu jingkermen namar kata. Haba kariti ke dustur jong ka song kha song man. Kamlong riti syu kumba kade ben long. Haba ki kimi kim kwa syu ben long ki kimi. Kumba kide ben long ki kimi. Hi kipra benget don ke jingdu jingkerman ha ka imlang kasalang jongi ki kasi kala don bun ke jingya pelat san sieng don ke jingdu jingkerman kipra benget habangim sngaurem syo sachi sen ngan ong don ke jingdu jingkerman hapedeng ke imlang salang jongi kipra benget ki kasi haba mangi ki kasi ngim sngaw syo ngim sngaurem syu ban syakot yalade ka khayap saw yo senrang ngi khot khayap ayu ngam tip ong la ko ong no khayap li pi ong ya kente khayap saw yo senrang ru ong no khayap li pi habadan bun ki khayap saw bat ki khayap li ti ladidan kum gitaru kalong melen ngim sngaurem syu te ngim sngaurem syu habo don ke jinglet pai yingkur usinrang ru omdan dia berseuram kwale dung mat dilet itu udan ka parakadu den le yo kata kalong ke broken system jong geriti ke dustur ngan pensairu e kane hakariti jong ke dustur jong berim baja omdan ke kentin let pai yingkur usinrang omdan te omdan kane las penmi da manor mano namar ka tin ke jong bleru ka pensisai kane Matias san laipu ar namar kata ya ka bau bleu le penieso lem to ubri wat penieklat kata penban geng kalong ke jisa ka bakrau cisen balaya poi tele poi khai ken kumnon pen pai yingkur kat ya ukpau be nalor ba kamdan hagriti ke dustur ban ngayo I namar kata gi prabanget haka jingi ke barit tam ga jinga ku mubriu barit ro haba ukpa haba let pai yingkur dei balas senjor kariti ke dustur jongi ki kasi bat nga bu ya gene ke kentin ka ba syong sbai ki prabanget bangin perkat la orpat kariti ke dustur ukasi syong kenrong urang ba kasi halaying kun bat halayingkur dan jaka namar balalong he ukun pi bro ngi sinrang idan kun te pi le tirimiri kum ong katin dukarte pi le payingkur pi song kenrong hi laslot ya ki ikhtiar jung pi kata kadai ka jing do jing kerman kabala ben penja haka imlang kesalang jong ka riti ka dustur syong kha syong man ka jongi ki khasi bat ngong namar kata ki prabanget ngim don kamru ban kemen sachisen ngakerpat bangim dai ban kemen habangi yo I balet payingkur pagi kon ngim don kam ban kemen habangi yo I badon shibon ngut ki khayap saw dai ban kemen ngim dai ban kemen habangi syakhat dakum tai ki kerteng ngam la ben ohang ne mo ngim don kam ben kemen habangi don sibun ki nombar ki baya pelat san sieng ngim don kam ben kemen habangi penmi sibun ki kun klem kpa ngim dei ben kemen habangi don sibun ba ki kun swet ki kun pongka don kam ben kemen ni ka bakum kata bat lada ngikwa ben kemen tok kemen habangi don ka long ying ka panek ka skam naga bentai jongi ki senrang runga kwa benong bat kataru mangi ki senrang omde ben kemen tang namar balap la ai hangi daga kentin chong subai ka pong urang khat arbut khat arbor
wat kemana kata. Pai syaka kitab nong bisar kalau nong kebakan reo. Dekat kebakat sana dekat nyau. Ka delila ka kabadon tanggawai ka buit betanggawai ka bor. Kumno ka pengop dia orang kat arbut kat arbor. Kata gede ka jing sisa ka bakrau. Ka riti ka dustur ha ka baidai bat kariam ka bed. Ngine pai kendiat ki prabangai. Ka riti ka dustur jong ngi ki kasih ka baidai bat kariam ka bed. Kalong ka badan buram palat liam. Kadat dan buram palat liam. Namar bagadei kaba penyeper kumno ban itu uno senrang bat kano ke kentai. Namar bagadei karyam kajongi khasi kabatap nadu nang nena nyukli hadu kong dong jat. Cisen balariam ki khasi jongi te pikwa ban pej inoi ban tapalaru dan. Kata gadei ke jinglong tenrai jong karyam ka bet hagariti ka dustur jong khasi. Don ke jindu jingkermen ki prabenget haba kumta lada ka don kano kaba moh kaba pau sabar bat kumta ha kaba don haba ngiriam bat haba ngiriam kawalam pun ban ha kaba ngim itu su mo une maka kecin ke jong plengan pensisai kane banginom lengo ki prabenget lato haga kitab ki anjong Moses Deuteronomy arpa kot besan ka ong Deuteronomy arpa kot besan ka ong kumne. Wat ai baga kentai kan kop ya ka badai ka jong usenrang lom nebo usenrang un kop ya ka jen kop ka jong ka kentai namar baro ki bale kumta ki long ka jing ijili ha utrai ble jong ki. Dei bo ong manga ngaten kan pun pule ka ne ka ktien ka jong ble. Pi nak sa ka daw kariti jong ki khasi hak bade berkaryam ka bet ngaong kalong ka beden buram teh. Ngaong kalong ka bataplup ya ka met ka jinglong lengkot ka jing leran ka jingi namar bangilong ki belengkot de bentap da ka jan banedai kata bat pinsyam ye kene ka jing cisaru ka bakrau haga kitab Genesis lalendong dekat benyau hadin kata habala penpej ye ki khamat jongki baro arngot bat kila tip bakila long ki belengkot bat kila Yesu ulang halade ki sla uding dembur Kateu ya ke ki prabenget bakine bro arngot habla penpej ki khamat jongki ki yo ite baki long ki belengkot ombit benlong ki belengkot na ta ka daw kisu na kusla jong ding dembor kambit yangi ki prabenget benlong ki belengkot don ke jindo jingkermen hakabede bat ka akor ka buram ka kren ka khana ka tin ka thlek ka yat ka yeng bat kibakum kita. Pi hakane ka percaya ka banging ka percaya Kristen ni aingo yo play ka hok kasat tip sano kadon. Ktien ka thlek kran ka khana bat kumta ter. Pi hakarukom batai hakariti ka dustur jong khasi hakabaidei bat ka hok uang kumne. Ban kamai ka hok ban tip kur tip kha bat ban tip bru tip lay kilong ki lightly ki mabersiu ki ba kraw hadu kata kata bat hangno dang don kata ka hok hano dang don kata ka jingkamai ka hok ka jing tip kur jing tip kha ka jing tip bru tip lay bat nga ong hapreng jungi ka don ka jing du jing kerman ki prabanget ka ba kraw habangim tip su ban kamai kata ka hok bat kumta ter bat ka don ru ka jing du jing kerman ka ba kraw habangi ngilong ki kasi hindre ngi klem tip su ben kren kasi pi katangan pun sisa da ka bangayos ngau da ka skor men bangale tit jing tit hakwe ni kidukan belum da ngam yos ngau te ngam nut hi ken ben ong ngayos ngau ngasanut bat kata bangas ngau ka ong kumne mangalawan ma pi dukan don te pi mapi mengaruh irase ngi kumlat ya kata mah mangalawan mapi dukan don liak ngayos ngapai wah do kasi ndere mono-monoru pi ngamut ben lam jingmut hatro kata ke jingong kabet sentence kabet grammar mangalawan mapi dukan don kata kade ke jingong ke bembet lada pin hikai sapang
chapang ga teaching to other, kamut pi teach ya kiwe da ga teaching ka false teaching, ka bombet ka incorrect grammar. Nakata daw ngi kasi ngi bakla hakar komkren. Yau bas niu briru ngi kasi ngi ong niu bas niu briu bate. Bat ka ong sniu bat ka ong bah. Ngi kasi ngi ong isi bah. Balai pi isi inre balai pi ong bah pade. Ade kikin tay lei mo ba isi bate Pi isi bah. Kumno te pinang ban pinbu pade ya ka kentin ma ba ya obo pi isi palat ong dagane kentin ka babet ka bolong grammatical grammar ka babet ka kum ka grammar ka long lada pi isi ong ba isi palat nadu mentasi kaman ngino ma dan kamunong ba isi ba ngi labaklah ka grammar ya ka ying pin spell dak ma kaying sungai junga haneng haket sebin nombar jungi ieng ngislan nuspel dak dingi ong pun man kaying de ya kaying kabaing gading ya kay in spel dak kumno hapun sonung rim pi ita kendiat nyuma ngislan pun spel dak NEUMA ngi keno pada nyuma ndang don sipun ma pin pais pang ka kurro nyauta merwen kuntar ter pi tho la tho te kam dan jimot pi kadan kene ki jingja sa bhoi jungi uran une temen besan long moderator haga presbytery te uang kumne ken hadin balau kut kene ke jing seng haga mit sonde kata nga subhabun kerpat yau ex moderator temen besan ek lengdo tentu lakut ta ke jing ruai utau ek lengdo mieng to moderator tu tima pi Undala kede gum tatu wiang hiken dala wai jinsang kunroi umrtor piong egek te ngat ngadi jiji te ha uta ubakhat wang ngat ngakren kasi te ngakrem English te pilaban spell dak prek klempen kam yoke PRAK prek tikna bha pi bat ki babon ki bakum kita gilong inung sa ibarit bangi nyau po ya kaktin katlet jungi pi hinre nga kwa ban batai saya pedeng jungi ya ka jingmut tenrai kaktin de kaktin ka pa peniet li yang ki breu de kaktin ka pa penitu yang bangi nyilong ki kasi bat kaktin ka pa penlong yang ka we lom dang yimdan kaktin ngimlong kumne ko mangilong te balengin nyau benya kaktin ma balengin nyau benya ka kaktin kadai kadak jong jinglong stli kadak kabangin nang roy nginang kiu sa prang sikman pi kata kadai jing batai ka basong tenrai ki probangen ma kadai kaktin namar kata omla ban nyau ben ya kaktin de ban pendan buram ni kaktin nak ta kadau ka wanra lese ka jingdu jingkermen wat bangin yo ka jing itu itau nak sarkar kemiru namar bangila nyau ben ya kaktin jungi ka badan buram te kaktin jungi ka badan buram te ka badan jingmot don ka jingdu jingkermen ki prabangai bat ka bakrau palat katale bat ha ka badan ha ka ba omdan shu ki breu ki batip bensu bentandro ngiki kini ki kasih pedang ki pasang kini ki table lan lete ladangan ong lupar ngaslan ben ong nagene ki jika bekentang dun bun ba ki kentai kasih ki senrang kasih kimtip bentanjan kariti dustro jingi kasih o ki kentai berkhoi kitip bentanjan ndai pi neta kadau udon nu kun senrang le wong kumde ken balai mei pi kersa dah kapadan sentiu kulap wong ika kemi jung ude balai mei pi kersa dah kapadan sentiu kulap ba pun su dukar te kun jika jubab lung kod yo kun pi probengen menta se taka kemi kadang kersa arliang dah kapadan sentiu kulap subu lada udukar ulungkin upentanya ki jan kasih jungi dah kapadan kasap jung using
พินเล่มนะพิกรสานนี่พินเบรดนะฮะลองอีไทยนุกสายบางไอ้เจ้ฮาบวัดya kariam ka be jungiru la de bun pensu pentan da ubum de uparjai perkhong jungi mu te utan usu haka profit jungu pi haka business jungu omde bun penyahap tarajur haka riam tenrai jungi pi namar kata don ke jingdu jingkermen ngakwa ruben keli kanongun napnen jungi ki badang tip bentan ya ka dhara ya ka muka ya ka sling ya ka merina ya ka jang ya ka jingit kon ya ka jingki ya ka sarot ya ka rendia ya ka mukmor pi don ki bom tip ya ka sling bad ka jingki hangne ngati kenapa namar gine ki de kitin hendai pha sling bad ka jingki bun ba ki bom tip wat ki badan hangne ro kidai kitin hendai bantan le tengan nai ong ni aingo yo blai wat eka sling bad eka jingki sagi tandri boy jungi ki dangdon ki betip hadu mentah menne eka rendia eka muka ki dang tip bantan ni aingo yo blai bo blai lengba jungki upenne riti upenne dustor pi ki prabenget ni ta ka dau ka khot yangi ba ngin pai namar kata bangin kendit benriu namar kata bangin long temperance kumbang laong ya ki e boro ki bangi i baki ladu jingkerman ni hap ben penio ben ma renaissance kan ki ong renaissance in english ma ben kumta pila kalabiang tang kumta ma ni hap ben soto kamat kabalai bet kabakadu ki prabanget dan ke jindo jingkerman ya ka rukom nget blei jong ki kristan lengba ka ji kai jong ka balang ha ka balakai ki ngas ngom ha e ben pen ken mau ha pedeng jongi wat la ka balang presbyterian jongi ngi ju kerteng ya ka demokrasi pi menta ka mit ka bangin sauto ngi kubur ba ka presbyterianism ka dei ha ka dur jong ka demokrasi henrengan ong demokrasi kom theocracy theocracy ke dek tin grek kabmut ka e ke sansar ka bakin jablay democracy come theocracy ma you cannot be class only democracy pimla ban ya bu benta ka balang presbyterian ha ke demokrasi tang marwai dakwa benbu de benbu democracy come theocracy ka balang presbyterian ka im hagar kom sansar pajba hi tangba ka jing sensar pajba ka batibreu ka batiblei ka bakinjam sem democracy come theocracy hak bagadon kinong yalam bat ka de bendon ru kisah yalam namar om judon unong yalam uba yalam klem kinong yalam kumbo om judon usim klem kahima kumbo om judon umaina klem garu pi habodon kinong yalam balang di bendon ru em ki besa yalam that we call democracy come theocracy don ga jingdo jingkermen ki para banget baye haba ka democracy kam itu itau shu but haba ka democracy kam tre shu ban ai ka recognition jongka who is the pastor and who is the church elder determine besan bangi yang hak demokrasi de you have the freedom nanta ka daw nga bu pat de kene kapang kom theocracy no ladangan bu kom theocracy ngidon kambendon gajing itu uno pastor uno men besan uno no yalam uno sya yalam don ka wei pat ka jindo jingkerman ki prabanget kapalong kraw hakajinyo ibrit junga imat ka jing kraw junga kalalong parat liam bat kata ka de habadon ki bom hun syu haka jing hikai bat haka jing yalam jong kabalang haka balakha yaki bat kumta kine ki sedang ban artetin bat haka habakila artetin ki ong haka balang haka balakha yaki kamlong shu kababit kababyang lakalong haka jing hikai lakalong haka jing yalam bat kamdon ka jing penem haka bat kumta ki sedang ban wat e ka jing penem lengba jong kabalang om de lengba da ka jinget hau blai don ka jingdo jingkerman haba don ki brio ki ba petno
nala ke jong ke balang, namar bekisem, bekamlong ke bebit ke bebiang, ya ke rukom jong ke jing penbaptis. Kata kawan ra indo jingkerman, don ke jingdu jingkerman, habangis ngaubang, ban sengap ya ke jinghikai jong kiwei, ban ya ke jinghikai jongi. Hau persang ya kena in practical, I Bible study mapi. That's all. Pitip kinong I Bible study. Don ke jingdu jingkerman, kipra bengeng, kabapalat. Hadu kata-kata, haba ki prabenget ki jongi, ki jam ya kedau persa ela ki jong ki noyelam balang ke jongki, bat ki juong, ule don bor ule merwei bat kumta teter mo, tang kumta kalabiang, kine ki noyelam be jongi kim julet pet ya ki bapang ki basitom kim julet jongo, bat lada kilet ro lada ki duai nam ta jungi ki bapang ro ngi lengo ngim jukhia ti haba phim khia ti ngin ong kum nom don ke jingdo jingkerman ki prabangai ka ba penja buram haba ka don ke jing that madan yala ke jong ka balang ha ka balakha yang ngi hakilat patai kubor ngan pun kan mau hapen jungi ki dekat pat ki diliget kasinat jungi ka khang persa ai kane kadan haka rai jung kasinat uno ubede dekat jung ka balang jungi kerpang da pisosi chusosi merwe nai lei pi don ke jindo jingkerman lada latat ya ka hakilat patai kubor bat lada tat madan ya karu ma kibabit kibaduk kibamtib bentat akhilat patai kubor kitat sahayeu hahat hadukan sya hangta dikila te bentat amden kam te bensiu ma kataru lakhang ya ka jingduna jong ka leadership ma jong ki nong yalam jong ki hayeu hahat ante sengkin ki tu khana hau ma hau ding batung ta ter ya ka ne lakhang persya halor kanong rim la ngithat hi la de namar ngi don hae ngi don hakta ka setri akhat ngi bangin yo kem bai kata ka jing batai jung apostol lom kum tate ngin lomwir hakano ka setri ngi don hakaju ka setri ngi don ban lai no slap on larang slap pad ngi bread no ek setri tan ka jingdo jingkerman ka bakrau ka bawal wan lam hapre jungi ke jingdu jingkerman ka bakrau ro bat kata ka dei nginum so ki prabenget mar ka subject hi ka batai ban ong kumta bat kata ka jingdu jingkerman ka bakrau kalong ka jingtip lupa ya ka bor jong ka jingla bat ka jing bomla ka jing tibet ba ka jing bom tibet jong lene jong ka ban bat ya kano ka kam ha ka tin english nganong nganom ben seven bu aktin English. Prejudice means a knowledge formed in advance the ability of man and woman. Once more, prejudice means a knowledge formed in advance the ability of man or woman. While presume means to assume to be true that he or she is unable to hold or handle that particular job. You cannot be denied that by any means. You think it to be denied. Frankly speaking, but I beg your pardon. Therefore, where there is pride and prejudice in the matter of the church, there is deterioration of the spiritual. Pitipam deterioration of the spirit. Kai ka penlong kata ka jing start ka badan hangi ki breu ka bangitip lakatip lupa kata ka jing start ka palat bat ka bayerengkat bat ka jing start jong Solomon.
Wat ai bakan long kum ta pedeng ke jing tre kam hakikam jong ke balang. Henry ngakot ye yangi bangin ken mau yo babu sosotam kabauang baro ubriu bastat mano bala benlen lada ompli kalat kumno unlait ben kren. Ngaru ngala ben splendid ye kene. Tingin poi se ke jing penkot ki prabenget. Wat lada kadon kene ke jing do jing kermen. Haga spa snem ke bangiim. Halor jing kini ki lightly ki mat ki Bangladesh ben batai. Kabamut ke jing do jing kermen haga san hima sima bat ke imlang ke salang. Kabamut ke jing do jing kermen haga bede ke riti ke dustur ke syong ka syong man ke kren ke kana ke tin ke telit ke jing do jing kermen jong ke jinget jongi bat kum ta ter haga balang ke belakhayengi. Henry kum ki banget kini kimlong kata kalong ke betikina namar kum ki banget ke jingkermen ke jong ki banget ke dei benlong hau Jesus Christ namar tang mu balong ke jingkermen mu balong ke bor mu long bala hapdeng ke jing bamla ke jongi neta ke daw ngan penpule ne Matias khat khandai ar phundreu da ki breu kata ke bamla Henry daw blei ki baro ki long ki bala kum ki banget wala dangi yoi kedon ke jingdu jingkerman ngaru ngayoi hak imlang ke salang ka syong ka syong man kilong ying kilong sem ka san hima ka san sima ka jungi ke imlang ke salang ke riti ke dustur ke jinget ka jungi hak jingdon bon ki papaidin yaban ai ya kane haublei ubalong ke jingkerman ki pra banget la dangi kwa sisa ben penkela lanengi kwa sisa ben penbahapat ya ke imlang ke salang ke riti sur ke syong ka syong man ke kren ke kana ke akor ke buram kalong to ngin kelaswa nungkong yalade kata gede ke conclusion ke jing penkot bada ke proverb jong ki English ka ongkum ne everybody wants to change the world but no one wants to change himself. Once more I'll repeat it. Everybody, or you can say everyone, wants to change the world but no one wants to change himself. Uwei baro te ki kwa asisaban penkela ba ya ke jing sneu jong ki eke baro kabelungo kalong uwei rum dan padu bukwa ban penkela le de haba kum ta te kan kelas no pi udon sakene ke jinja wei perlok te arsnem lesnem umye kendu syo to perlok jungu hak ta go wei snem uye kendu tu terwas kret kan sim tu tahu perlu emping am di su mentah ya ak la kat hapu snem ya di emping am tre su terwas tahu perlu bakarna au ong kumne kan pi perlu kon pensaya pi dei bangale ak ngam tip hero tendengan bataya pi dakan nuksa ladaki nong di sekret kidon cis pa ngot namar bangala sange no manga kisah astang kendai em lei la pin sange sama pi di kisah astang kendai pupra em pila benum pediangi ketagi prabenget hindre ngat ngak kren di jing sisate te ban ne ka bakin sa cispa kam ha bakin sa kendai pupra. That is the proverb kabong everybody lane pi ong everyone rom le wants to change the world but someone must believe that he must change himself also. Kajing kerpat bekerja mensem bat bekerja Kristen kelong. Ala dengi kwa benduai, nginduai nak benta yala de. Nak kajing melin ke besniu saka jing im ke baba. Nginduai nak benta ki no yalam. Ki belong ki no secara kasanyi masima. Nginduai ben penne egeriti ke dustur. Ka emlang ke salang ke syongka syongman ke akor ke buram jongi ki kasih ki berolong artat ki Kristen. Nginduai nak bentaki no yalam jong ke balang haka jika jong ke jiwat e ke keput. Pi ka nenga bu knang lada ngidon kam banduai nginduai nak bentaki no yalam jong ke balang om benginduai nak bentaki jing keput ke jong trai kenrat. Haki. Namar kata gede ke bentah hok ke jongi bangin buram ya kita gino yalam. Pi ke kitab kikam apostol ngan bu ya kakum ke jing pensisa arpulai dukot kebesan ke ong upol ulaong ngam semletip ko kipara
Baulong urang ba lang do na balatho menum kan sneu yo nung secara pelang jong me. Te lada duai te de benduai to punle kumta au blei yauta namar ba ulo julong kumta hapdeng ba ulong kumta. That's very good. Ma kumba ong pol ngam tip te ba de unong sensar ani lom kumta te nganom ong kumtu. Hag Samuel ka benkong la de pipule arpun riu kat bakat wei ka ong deu David ulong to utrai unri kendong yanga bangan omra ila ka kti persa e bolas le jong trai kino yalam to mo pli pi to kane ka long ka jingkhot ie ka ba kenja kristan to kan ne ka jingyem kristan ka jinget kristan ka jingkermen kristan ha u Jesus Christ ubalong ke jingkerman ka buram ka pementa padi ke bansawan kumba ulong uju Jesus Christ ka jingkerman ke jingkulmar jong kinong kolosai kembang lade batai ulong uju Jesus Christ ya ki jing ki jingkutlat ki jingkuslai jongi hakiliang baro unlong uju bat ngin yo ke jingkerman ubleun kerku yengi nak benda ke subject bat nang dak buram jong amen to ini doai Aingu amet trai bu blei jungi kene ke por namar jung kene ke jing alam ke jung me yalau sekriu jung me uberin bangiyo au blei ya kene ke kubor ke jingkermen na preng jung ke jingdo jingkermen au blei ngaduai numar kata ha ku men yarap au blei nungkong yang ahi bangadon ki jingdo jingkermen ha ke jing lenti jung ke jingem men long ke jingkermen lah ke jingkermen bekenja do ha ke jingkermen bekenja mensim ha ke jingyat lenti kan long ke jingkermen na kumta jong ki breu ha ka pertai ka ba ke jingyat lenti ke jingem ke jongki ka badap sibun da ki jing ki deng pen kyang ki jingdo jingkermen ki jingkotlat ban ngin IT ngin sanya ngin brat ikine ha me uji su bar ki jat jong ke ding phna jong me uji su bolong ke jingkermen yangi maap yangi au blei kene ke por ki kang ki babon batop yang kene ke jingdo ai ipan kene ke teng tra Jesus Christ menta berlakrtaru amen. Công tô nghĩa là yếu nghèo nghĩa cả khu bò nghĩa cái tiếng trong lấy cái bài pastor là pastor nghĩa halal nghĩa cái subject nghĩa cái not cái là chania bài mình sẽ thi để chỉ buôn pastor halal nghĩa cái khu bò bet sang nạp tiếng trong ý lấy lo cái nghĩa cái san bò đi phi công secretary cái bảo trai lắc hạt phi làm như pin đẹp ý cầm bảo trai là mình sẽ thi dan ni kapor ngin poi sika wei pakamanta jong jing sakri yo leil ma jing a sika kam ga jongu ni kapor ngin sayo panlom hi ke jing ai ngu bat shwa bang yo ban lum ge ngu ba kapor ka bang lum ge ngu bang mun ban ong bang yo ye ke ki art di ke jing wai kwaya wei ni ka balang mountain bat rang thong ti kum ga jing pin kre ki samla kin yo ban pin kre ni rwai jirwai ke ba arspa san pulai hadi ni rwai la kablang de rwai jirwai se ke balang moten ke dangye kat persyang bandang wan pa ban yang ke ni ke jaka bikin ai jirwai juki ndo chid khot ke jirwai ke ba arspa san rwai jirhem manusiam ban ye jaka kam Jingrem abanda shem ban it yakakam yo lap kashi tom em kabayo ai kandam jingkwa karpa di Ruben kibis naitang insatwai kintang
youth and writing I Baba Naba Gajing Le Isne Kamha Banya Gajing In Shen Todo Nut Kin Yaro Youth and writing I Baba Naba Gajing Le Isne Kamha Banya Gajing In Shen Todo Nut Kin Yaro Youth and writing I Baba then writing I Baba Nan ker Yaro ya gerteng jongku Nan ker kuba Yaro ya gerteng jongku Milang kajing yaro Bat kajing yada Bilang kajing yara Bat kajing yada Tang shamingan writing yaro Tang shamingan writing yaro Da dono baro Da dono baro Syukurkan yaro Kanya yaro yame Ula longka borjonga Ula kasih bakasmi Kasyempurkan yaro Kasyempurkan yaro Ula longka borjong nakasli pasti Nan ker kuba Yaro ya gerteng jongku Nan ker kuba Yaro ya gerteng jongku Milang kajing yaro Bat kajing yada Bilang kajing yara Bat kajing yada Tang shamingan writing yaro Tang shamingan writing yaro Da dono baro Da dono baro Tuan dia pendam hak jing duai. Ni ai ngo email blai ubau kupa ujongi ba menang. Ublai uba ublai uba isnei. Ublai uba jualam lenti ke jing ujongi ni ke por sekoi ke por. Ho ublai berkat lembangi. Walangi em ni ke batai ke baduk jingkerman. Henry melong ublai ublong ke jingkerman ni ke jing ujongi. Badai lengba ke ni ke jingkerman.
kabang idon hame kababat scam kabate song ingi kum ki khon ki shagri jaw me tat hadu mengi long kum ne ke mengi long yai ngo email play melalam ingi kum ka jing seng jong ka ki business semi par phulai habne lami ina ru men sisngi bangi poi ne ki jaga bang hane sakwang mlekre khoi ngi langba ki sngi hak jilam phat kam gi baro hak ba ki egi baro oblen ba ki jilam ka basta don bo gi jame yalla pendap iki kamu sekri kom ba ka de ban long nyeng ori miao play balam ne ki sekri yor ka por hak ban ruai ban ro ban pun bura me ki jame hoi ban sngabar sa skor ikho ba ka tin ki jame langba ke sekri ki jang me bat kerpang ro ni ke miet au play mi wan ban sekri ya me langba ni ke jing ai ye balong ke jing khun me khu ki im jangi i do wain ma ka ta au play men swa ben pdiang ki bala ki long ki ba kumnu ro rela sekanu kunu ke benta ke ba kum ka sep ngi hi ke ban ka me ki kin long si sha nda ka ban krau ya ka bram play ki jang me कर खुई बरो किक्ति बलन बंताने के जेंगो ओए कर खु कर पांगरु ओब्ले से डन की बमसमला बनाई से कम को जामे मनी चे कर हाई के जिंगर खु के जेम बंग नंग लाम नाई खम बुआ नि को के पोर बजरा भी खम ताम ओब्ले को मी खोन जामे बंग नंग रो बन आई ओम तांग के एगी बो पाउ से बार हन रे खम ताम एबन आई को म सेम को जुगी का बलोंग के जिंग किnya का बाई ngो ha खमत जामे कर खुल के बसा ने के मिet के सिब la sai bat kum jo ke sib dang sa jo ke yem jongi pediang ke bu ko jongi na ba de jisu ngi pan amen Gin yo skeu ye ki jing pin mada ning kong naka sinot pat naka balang Rabran Mudiartor kanigre cimdemna joka sinat Lashai menstep kepada kendai tarik umat arajar pesan ke sitrai hakapor hanyau beji siteng menstep ngini yo kajeseng jing hawai kajong trai kabamut ia kedungit kam kidekhat bar kidalakits banyalam yare jing hawai kajong trai dam Mudiartor jongi ban puli baduai Dai Reverend Restingwell Lingdok Nangta kawai pat ka jeseng kan long biang hagapor sipo baji em ban yalam yakjing roi revival dagabarang mariau hagapor sipo laipeu em ngin yo yeseng pajba ban polis dang baduai de Reverend S Karwaniang ngin yo yau nongkren Reverend Ararab sang ngin lum ya kajaingu bargin yo ru iki kwar kabanengkong naga jeseng kena jong kabalang sakwang kabar naga standing kwar BSI Shalom Auxiliary kabalai naga standing kwar Mairang Presbytery Bargbasau naga standing kuar ka Maulai Presbytery ngin yo yagi duai penggentang ki jing benna naga sna bagabalang bat jing benuai naga bentang ka step ke balasai kidon hangni kidigi pastor kin barik banirap yau Mudiartor jongi bagi ta gelong
i Reverend Isi Suchang, but Reverend Silengkoi. Nang taki supervisor, Reverend E.S. Pangrup, Reverend H. Bilengkoi, Reverend W.C. Nongrem, Reverend D.W.S. War, Reverend W.H.K. Ramai, Reverend N.W. Maulong, Reverend D.H.L. Nongbri, Reverend R.D. Wanyang, Reverend Y.M. Lengdo, Reverend T.P. Kurba. Kibane sambanta yaga sakramen kilong kumni, Reverend L. Jana, Reverend O. Yau Peniau, Reverend J.W. Nongsi, Reverend W. Walang, Reverend N. Karnayor, Reverend K. Chitem, Reverend Banang Sars Imli, Reverend I. Budura, Reverend D.E. Karlingdo, Reverend W.S. Jirwa, Reverend R.P.L. Nonglight, Reverend H.B. Walang, Reverend P. Paliar, Reverend B.S. Kurba, Reverend R. Maringar, Reverend W.H.K. Ramai, Reverend G.L. Maulat, Reverend Yerapsbun Marbanyang, Reverend B.R. Wanyang, Reverend P. Marchong, Reverend F. Linkoy, Reverend L.T. Karbani, Reverend W. Nongflang, Reverend L. Nongrang, Reverend D.L. Maulong, Reverend Balamait Kinsas Marwing, Reverend Delansa Karching, Reverend Tangsni Maulong, Reverend I.S. Rotchong, Reverend P.P. Kenshikar, Reverend D.R. Yutbon, Reverend A. Marchong, Reverend S.S. Maulong, Reverend B. Jirwa, Reverend E.B. Yau Im, Reverend R. Nongsi, Reverend T. Xiongwan, Reverend P. Karmaulong, Reverend F.S. Nongrum, Bar Reverend H. Nongsi, kacingkerpat yang di pastor baru, kini apoi hangni kepor henyo baji kublesibon. Pastor moderator kidon kato kene ki jingpan bena na kaliang jong kabalang. Na kabenta ki dekat jong kabalang Presbyterian Mauhiang ki balai simbenta ka jing ruai revival mene. Andala wai kene ki jing seng sengo bahabi kene leji sya haying jong iba penskem sangdiar. Kumjuru na kaliang jong kabalang pres ki dekat jong kerhun choir kabalang Presbyterian Mountain kinlej ban jadi syah ying jong iba krial lengkoi bat na ki dekat jong ka choir jong kabalang Presbyterian Rangthong kinlej haying jong iba thom wanyang tendala wai kan ki jing seng kini ki ba de na ki lightly ki kerhun balang sengawap kin ya apang ne ki trying kin sa one cut bat yalami pi ka jing seng khawai utrai ka badela Simon step ka pornyo steng men step kan long hang ni hi pandal ka wei pade ka jing karpat ka long ki volunteers jong ka balang bat jong ka district ru kin ya sa hang ne plau yung mane andala wai ka ni jing seng ki don kato ka ni kam mangine penbet ka jing seng la shai ka sengi hakapor shpau siteng men step bat shi baje siteng janmit kan long hang tai hakamadan hakajaka ba kabalang kalapan kre nak ta kare jing seng paj ba kumta hakabayde bat kene laksngo bahaban karpat kumne ba baro ki pastor ki dekat bat delicate ki dei ban penieng lene ban pak ki kali jongki haki jaka balapan kre nam ta na kabanta ki delicate kemut hagi ni jaka ki bang yeng
ha penyeng ha gini gisngi barok but ha kaju kapor la karpat ya barok bangim dei syuk ban penyeng kali harut surok kane kalong ka jingkarpat na kaliang jong ke balang bat na kaliang jong ki volunteers barok kenang makan nomwan ra kano ke jing deheng kali dan ne kanaman ra kano ke jing ki volunteers but let's say ka katkum ke jing penbet jong ki volunteers jong ke balang rengkat bat ke police department kata kalong ba ki kali ki mlak syuk ban rung sepok jong kene ke sinong nadu ka por pra beje men step but ngasu kemilenti ba ke jing yeseng ka ban long ha ka ne ke jaka kampat wai ha ka por pra beje but de na kata ka daw dala ki dekat bat ki delegate ki pastor ki basa ki jaka ki kam jengai haba ki wan rai kali sngo bah bakin penyeng lepa ha ki jaka parking bat hadin nang ta bede ngin lek sitom no bane yat tak kejat nang ne setai jaka penlong jing seng light no ki nokit kam bat ki katto kat nengot ki ba nyelak ban ong ki bala bom lak ban yat tak kejat ki lak ban rai kali jong ki sate sha kejaka penlong jing seng pajba sakawai pede ke jing pen bana ngis ngau kemen sibun ban ya thu lang api barok ya kejing ya rap ngau baha ke jong u lokal MLA Badon Burom jong ka ne ka than jongi ha ka ba ulak khat ngau baha ya barok kinongkit kam jong ka sinat ki pastor barok ki fraternal delegates but ki invitees bakin ya bamja step ndala wai ke jing seng step la syai hangte hajan pandal ba ngi penlong ke jing seng pajba ha ka ba u MLA Badon Burom jongi u krek ngau baha pat u khot yangi sya ka jaka bo pen krek ban bamja kumta la karpat jengi barok bangin ya lek kumta ka kidon arteli ki kot jing ruai ki baki volunteers kelayo tam rengkat bat kawai ke senduk jit kemat nang te na ke jaka penlong komiti jong ke jing seng kentei bat kumjuru layo tam biang ya kawai ke jit kemat na kene ke pandal tiki bat dei try sang ubha bakin se kenduk yang ala ne ki no ki volunteers bat kini ki tiar ngibu ang tei jing balang tela dam don bawan kam pede kini ki long no ki mar jong ke balang ko bless you. To kom to ng poi si kabenda kabangin penwai no ni jing sekri ka jung play ne ka klemat inyo ban lit pai ki jikasa ka jungi pe lorang kat ni kemit pe lam yo thiasuk ban ya siambala shai kom kit khot delicate kom to pins ngau ha ka jing ki seng jing sim tai ka sakemen ki jing khoi try hang por ai kulei shibun e ki kun samla jong kabalang mountain bat rang thong la ai ki jing wai to sot nat badon ye ki kentien ki bakhia tho to blein la rang kot ba ki kun sama ki be e na la ban ai banang yai phla ba sakhi yo trai le ba ki sap ka ba blei la ai phi kom jo ru sai sin ban ngai khub le ya baro ki nang simata han ki jing sekri ki ju blei ha ni ka mir du ki kun samla jong kabalang rang mau ki bel ai ki jing jirwai jeng sesama balang mau yang bal ai jirwai perhem rimai bal menni tagi no simanta baro lai lorang kat un kerku ingi teman kapor ting ye penwai no ni jing sakri ke jung play hani ke klemat bang jirwai ke jirwai ka balai spa arp kendai lai spa arp kendai ba dia jing jirwai yang kerpat e reben ss mujau ba in swap la jingi tagi jing kerku penwai min sim jonga walai shania hagi thala jong perthei menu ngim ju kindu ban ringkat badu blei pet shashwa shen panyo shladihi kumtu la kit khat nirwai balai spa arp kundai
เป็นเสียงจงวัดและชายาอากิตาลาจงเปิดใจเมนโนเมนโนเอ็มจูเคนดูอุบันเรงขาดบาดอุเบลเช่นพันโยชาลาเอฮีเพชาชูวาเพชาชูวาเช่นพันโยชาลาเอฮีคูเบลคูเบลดูยาบาJesus Christ sebut try, kejingi ba kebeslay pat kebayai tut kejong play kupa kemana bom jukut, kejingi slok kejong mensim bakoi, kini berolai kin syangsa kerhai, bat ngi kumupai lang jong kesinat, bat kuwei pat kibangai kibamani pat syakri, kibadana kini kilom bai jongi. Bada keleng setlak jong kini kepatai. Nadu menta bat syaduki atabom jukut. Amen.